India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Wat ïa kane ka bynta sha riat mo. Te phi lah batai khyndiat ngi i ki pulit ki la wan ban ïarap ban wad ka dang riat. Te ki la long kumno mynta pulit ki ïoh ka ïap ne ïoh tiar ne kumno? Oh, ki la ïoh ïa ka ïap. Ngam long ha, hangne ha riat, ha pdeng riat. Oh, hangne ha pdeng riat ki ïoh ïa ka tiar. Ka tiar. Te mynta kin leh kumno ki pulit ki, kin leh noh ne kin ïa wad biang ki sha riat? Ki pulit ki tharai mynta kin leh phai noh. Namar kin hap, kin ap hangne shaphang. Na wan ni OC na Sai pat. Sar, kin sakhi lang. Ka mut ki hangne ha pdeng riat ki ïoh sei tang ïa ki tiar ki pla eh. Tang ki pla hi ïa. Khlem lap dien eh, mynta ni eh. Te haba ngi ïoh i tang ki wanrah tang ki pla ta. Ka mut mynta ka ki la aiti tang ka shnong ba kin wad shnong. Kin wad biang, ka mut ïa. Ka shnong i ka Nongteng. Nongteng ban wad. Lada phi lap ïa ka met ïap phin sa kontak ïa ki. Mut ki met ïap ar tylli ba la ïoh ki dang don hangto ne ki la rah sha shnong? Ki la rah. Ki la rah mynta.